Kubor nagashlem jong Nongsiat Hima. Ka Archery Association of Meghalaya kalapanong ya ka jingjit ya kinong ya lekai siat Khnam hne ka singi satjan ha ka shilam ai jingi kai jong ka SAI Training Center ha ka balayawan Ïashim Bynta da kumba sau Ngut kinong ya lekai. Kani ka program kalong man Mihkhmat ya ka jala sya ka North East Olympic Games arajar arpuar ka balong ha kani ka nong ba hauri sau mentau snam. Ti kumta ka te ka senjok kala jiet arpu Ngut ki Nongsiat Khnam haka compound recurve but Indian round haka ba kinyo ka jingsha hikai haki coach kani ka senjuk na badang kini en sa jiet biang sa tangkhandiat ngun haswa banstang ka te ka lempung scoring down